Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ka tnat Civil Defence and Home Guards ka la pynmih ïa ka advertisement thep kam ha ka 22 tarik u Nohprah jong u snem 2017 ba la lah. Katba ïa ki form pat la sdang sam naduh ka 15 tarik u Kyllalyngkot 2018, bad ka tarik ba khatduh ban pynpoi ïa ki form ka dei hynne ka sngi ka 15 tarik u Rymphang. Bun na ki samla ba wan wad form haba ïadei bad ka jinglait kam Civil Defence and Home Guards ha ki kyrdan bapher bapher ki la pynpaw ïa ka jingsngew diaw namar ka jinglut kloi ki form bad ka jingbym lah ban pynbiang ïa ki form. Na ka liang kine ki samla ki la kyrpad na ki bor ba dei peit ba kin pynjlan shuh shuh ïa ka tarik ba khatduh ban thep form bad ban bteng ruh ïa ka jingsam ïa ki form namar dang bun ki bym pat ïoh ïa kine ki form. Na ka liang jong ki officer ba dei peit ïa kane ka jingpynrung kam ki la ong ba ki la shon ïa ki form haduh 26,000 tylli bad ki la ong ba ki dang ïoh jingtip mynhynnin ka janmiet 14 tarik ba ki form ki la lut, hynrei kim lah ban pynpoi kloi ïa ki form namar ba la leh da ka transparent recruitment process ba la pynïaid da ka company nabar bad ïa ki form ruh la shon na shabar jylla bad ka shim por da ki taïew ban ïoh ïa kine ki form bad na ka liang jong ki officer kim pat lah ban ong ei ei mynta tad hadien ka election. Mynshisngi ruh nga la wan hi janmiet ban wan wad form hangne, tangba i ong ni sir nangne i ong ba ym lah mo ban ai, i ong bym don form shuh. I ong mynnin ka sngi ruh te nga ïoh jingtip lang ki paralok, i ong ba kiba la wan wad, i ong ba ngim ïoh form, i ong ba la lut form. Te nga dang la wan hi biang mynta sngi pat de nga la wan kylli hangtai, ki ong ba ngim, i ong ba ki form ki la lut. Te ngi ong kumno mo ba ka dei 15 tarik mynta ka sngi te phi dang dei em ka por ban ai beit, i ong em la lut form beit, i ong beit kumta. Ki mih noh shabar. Te nga ong, kumno nga sah hangne poh lum shyiap ne hajan mo. La dei ba namar ka dang dei ka por 15 tarik te dei ban ïoh beit em ka form. Namar nga da sah hangne ha khmut ma kane ruh lehse ngim ïoh ban, ngim don jingtip ne ngim ïoh jingtip, ngi hap ban wan em tu ka por 15 tarik ka dang dei ka por em, ong kumta. Naduh mynnin nga la wan, hynrei mynnin ngam ïoh form, nga wan biang sa mynta. Nga wan mynta ruh kim ai ka form. Nga la kylli tu napoh ruh, nga kylli ong ba dang extend kumno. Te na kitu kiba shong tu shapoh ki ong ba ngim tip. Ka dei kata. Ong ba ngim tip te ngi kylli bha kein ngo. Ong da dang extend ngin ap, da kim extend shuh te ngin leit noh mo namar ngi la wan na jngai. Naduh mynnin ngi la wan, ngi la ap. Nga dei na thaiñ Mairang shatei. Nga wan mynnin namar mynnin i don i tu i kat ba ap te te la kylli nangtu ki ong na ba sa wan biang lashai namar mynta ym long shuh, ngi la wan lashai kata ruh mynnin katno baje tai ei tu ki 2 baje, 2 baje 3 baje ngi la poi ne te namar ngi biang sa jngai te. Ïa sa wan mynta 10 baje ei thai kan poi ka form te ta ka poi te. Da long kaba lah na liang government te da kin ai ki extend biang pynsa kumba katu ka dei por mo. Ngi dap da ka jingsngewsih ba khraw haba ngi wan hangne hapoh jong kane ka office Home Guard. Te kiba bun kine ki khynnah samla hangne kiba apply namar kane ka kam Home Guard. Ba katkum ba la pynmih na ka advertisement ba ki ban thep ïa kane ka post Home Guard hangne, hynrei ba sngewsih ka long mynta ba balei government kam lah ban pynbiang ïa ki form namar kine ki khynnah samla pule. Te khamtam ki don ki khynnah ba majority hangne ki dei Khasi. Te jingshisha ka form ki la wad naduh mynshisngi. Hynrei ki la ong kine ba trei hangne ki ong na ba ka form ki phah wan lashai te la wan mynnin ruh ym long. Te naduh mynshisngi ki la don ba ap ne la shi taïew shi taïew tam tu te ka pynduh jingkyrmen ki lada ka long ne government em te ïa ngi ki samla pule kiba don hangne ki samla ba wad kam wad jam. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih. Te ngi kyrpad ïa government lada kumno kumno ruh ka dei ban extend ïa kane ka ban submit ïa kane ka kam bad ka dei ban pynbiang shuwa ïa ki form. Namar kine ki samla kiba don lang hangne baroh. Namar baroh kiba don hangne ki wan wad na mynta ban ïoh ïa ka kam ka jam. Te lada ka long kumne ka government te shaei ki samla jong ngi kin poi. Ka lawei jong ki shaei kan poi lada ka long kumne. Te ngi kyrpad ïa government ba ka dei ban extend bad ka dei ban pynbiang ïa ka form. Namar kine ki samla ba wan wad kam.